Northeast Students Organization Neso kalau pynlong ya jingpynpaw Pyrshah da Black Flag Day ka kawei tarik Nohprah ya jingpyntrei kam ka sorkar India ya Citizenship Amendment Act CAA. Neso ka kynthup baroh ki seng jo ki Samla pule ha ki Jylla jong ka Dong Lam Mihngi kari India Northeastern Region. Seng ki Samla pule Khasi Students Union kala snoh kylleng ha kani sngi bat kala pynpaw ya kawei tarik Nohprah kum ka Black Flag Day ha Meghalaya. Hakani sngi lawan ban pynher ki Lama iong bat ki bana ki pynpaw Pyrshah ya CAA kylleng ki dong bat ki lat joga sor Shillong. Lyngba ka Black Flag Day ki Samla pule ka Dong Lam Mihngi kari India baroh kawei ki Pyrshah ya jingpyntrei kam ya CAA hakani ka thain. Ki pulet ki la Pyrshah ban loj ban lau bat ban pynher khendo ya ki bana bat ki Lama iong bala pynher ki Samla pule hakani ka sngi. Letak tu. Siam. Mana palau? Em lại bạc liền. Đây là miếng ra. Mana bong palau pakai ni. Siam. Dia, wale mana? Siam. Habala you em. Siam. Em ona balau lama menit jadi kena em siap ya lau na betek biang. Dia kata ni you. Siam. Ta cái ngong ki mate cái ngong. Em mate ra. Siam mate habala pi lau pi em letak ma pi. Siam. Dia lah siam tek ma pi lau pi em. Lai tek kerang na mana nas dia. Siam ni tek na. Siam ba siam wa pai. Pai mana palau? Ha? Tamam. Letak ni. Siam. Laring kan?